Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka jinghiar palat ka dor ki marrem kham tam e ukubi kala penlong ki babon ki nong rep ban mat ek jingdu nong gab kraw ban hakikat tu kan ni jaka la sakhiru badan ki nong rep ki bla shu ai ai ne bredno iki namar ka jingbam dan shu ka jingyo nong hakabede bgani UMDC ka sora constituency but general secretary ka United Democratic Party UDP uba titostar wal khan habagran bagila thai khbor arsaw trek naitung archa punriu ula ajumot halar senjam ki badiban shem ban wangi gani jing e ka bakinong rep ki mat menta daga bapun pau ki jing sokhya halar ka ne ka banta uba tita sulong mak sarkar jala bar khasi hills autonomous district council ki HADC ki dani ka banta ka bakhraw ban pen bet ya gani ka jing e ula kadau bak sarkar jala kal don lapai ka Meghalaya State Agricultural Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Act arjarar phau kabla tha ban yada ban kantiu ka bhagamet ki nongram bat ki nong ri chingri lingba ki market committee Long bak committee kan thobi chairman secretary bak ki dekhot ke bami khmat ki nongram bak kamram jongka ka long ban pej ban penya yo ki marram ban pej ka dor kamor ban bitikna bak ki nongram kin yo ka dor ka bhok long ru bah po ka ak ka don ru ka banta ban pentrikam ya ka minimum support price MSP na ka banta ki marram Hakajuk por la kadawru igbanta jo Khasi Hills Autonomous District Council daga baong ba council ka don Khasi Hills Autonomous District Establishment Management and Control of Markets Regulation 1979 kabala penkala lemba ka Second Amendment Regulation 2021 bala pentrai kamru daga Market Rules 2024 ulang ba ka amendment ka aibor ka HADC ban thaw ki Market Committee hakiyew ki bahaba po ka chingpe ka council kata bante lakam ya ka chingot kilo bat ka chingknyot dor ulaban jor bak sarkar jala bat ka KHADC ki debni trelang ban pendrika mi ki an ki badan lapa khnang ban yada ki nongrep bat ban pentikna ba kinyo i dor ka bahok na ka banta ki marrep chungki nakalian ka chonga simet pakum joru parti ngidon ka ching sukya hak bede bat ka ching UI ka chungi ka ching cha ki si bede bat ki marrep ki chung ki brio ki chungi ya ka ba ili ilam ba ki khubor social media kumdo baki no rap chungi kina ham anchu bread eki marep ki jungki ham tam yu kubi kajor baki kibe te hatin ba ngalai I tuka khubor na kalian ka chunga pau ki jing sukya but kalapan perkhat yang ka ikalenti lan ka ik solution ka ba ni haban le te na kalian ka chunga don tam ko we ka ba ngakwa ban ai jingmut ya ka sarkar kam tam hukum juru ya ka district council habere ba ka sarkar ngimdei ban klet ba ka sarkar kala pas ya ka we ka at ka baki ong ka Meghalaya State Agricultural Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Act 2020 ka kani ka at kajing temu jong kani kaan kalong kumno ban yada yaki nogrep ki jongi kumno ban kentiu yaki marrep ki jongi lagalong ki marrep lagalong ki kamri jingri kamut ka sarkar kala dep snai kani kaan te ka kajing mut ka jonga ka bangan ong kalong ba pentrai kam kani kaan namar habang snai ki an kimde ban shu sakut tang haki almari jongki department ki paper ringi di ban pentri kamega ngala shupet katu ka ni ki benta ki badon ha kani ka an ka bangayu iba ka role jong ka sarkar lengba ka department jong ka agriculture ka don ka benta ka bakrau ba agwe dei ba kinong ka we ne ki kendon ka baladon ha kani ka an kata kale ha ka chapter 4 jong kani ka at ba lengba kani ka ak la aibor bakan don kata ka market committee haba hakani ka market committee la kentup nado chairman secretary nangta ki member ki baper
badai ru nagaliang jong ki nongrep bakin don lang hakani ka komiti bat ka kamram jong kani ka komiti ka longban kumno ban falistit lani ban penyat ban pet haki yo ki bedai bat ki marep mariang bakumno bakin pet ya ka dor kamur kabat hakani ka aklu la mention la kedau baka sarkar kadon ya ka benta kumno ban don ya kani ka kebangi ong ka minimum support price okay kadi ban don ka dor ka bamut baka sarkar kadon ya ka bor ban fix ya ka dor jong ki marep tenata ka daw lengkot kalong ba ya mentahi ngasungo baka sarkar lembah ka department jong ka agriculture kalong badai ban form no ya kini ke market committee but kini ki market committee ki la ban form haki district haki market ki ba fair kanang ba kumno ba lembah kini ke market committee kanang ban yo ban pet ban yada ya kinong rep kijungi te ngasungo hi ka kamram ka ba kongsan kalong ba nagaliang jong ka sarkar kalong ba kide ban form ya kini ke market committee but kumjuru nagaliang jong ka district council nilayo ya kanika amendment ka bedai bat ka market act ka bangidon bat lembah kanika market act ru la ai bor ka district council bakin form iki market committee kamtam hakiyo ki bahap hapo ka bor ka jingpet jong ka district council bat lembah kini ki market committee kamut ngidon ya ka bor kamtam ha ka bedai bat ka tukai odd kilo kamtam ha ka bedai bat ka jingknyot ya ki marrep pakador kamur kupju kebamut balang ba ka district council bat ka sarkar jela ki bandon ka jingadei ka bacan ba namar ba kiyo berobor ki ha apo ka jikpet jong ka district council lengba ka district council kamut lengba ki hima ki sima lengba ka yodo ka ha ka hima melim kebamut indirectly kamut ki don apo ka jikpet jong ka district council ti ka sarkar pat ka don la ka jong ka rule lengba ka nika ak ka kila shna kila pas ka sna marjal apho ba gidon ni ki market committee tika ba ka don ka menta kongsan ni galong ngakwa ban bu jingkeli la ka sarkar kala form em ya ka nika market committee kata di ke jingso na kumno ban ya raw kino dari bukan power kadon kicing syakhyot ben lese kadon kata kicing wan ki chur ki ban nabar ka ba penlang pa di ki marep na kashlong jungi lese ki ban herno ador kaya juga HPL kini te kumanga omen ya kiyo la control la ham apo ka district council kabut ka district council kadon ni ka rule lengba ka ni ka ak ka bangila don lengba ki market committee ki bagi dewan form kanang bakumno bangin pet ban check ya kata kejingwan jong ki chur ki banapa Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya